Ka jingpule na ka kitab jingpan pau ka lanong ka pasipau ka dukhat fra hadu khatway. Dia ka sur ka bang la yos ngo da peneng ka la kren biang hanga bat ka lo ong. Ki let shim ya ka kot kli ba la plien na ka kti jong u angel u bayeng hadu riau bat hadrengko. Ngala let shaw ta u angel bat ngala ong hau tu ai hanga ya ka kot kli baren. Ula ong hanga shim bat to bam yaka. Kan jo haga nirba jompi Henry haga shintur kan tiang kum kangam. Ngala shim ya kata ka kot kli baren na ka kti u angel bat ngala bam yaka. Haga shintur jonga kala tiang kum kangam. Henry ngatang shungu yaka kan nirba kala kella jo. Tedon ba ong hanga pidei penyathu lupa biang na ka benta bun kipait penriu bad kijai penriu ki ktien kithelli bad kisiem ka ktien jong utrai kasam shispa khandai kad khot khat saw arfu saw hinyu puat shispa lai shispa khatway bad shispa lai puway ha ka bale ya kamon chume ngasngok men palan ya kispa baro kamon chume ka penkmen yanga kirai jume kilong kinong ai bun chunga ka anna ka shintur jume ka kham ko dor yanga banya ki hajar lingkhot kaksiar bad ka rupa ka no ka thiang ka jingkular jume ka kham thiang banya ka ngam ha ka shintur ka mon jume ka long ka benta chunga junong ka jingkmen ka do nu chunga nga ang yala ka shintur ngasliang ya ka mon jume. Ka gospel kum Lukas bokhu kilandong ka khat khandai ka dkhot saupu san hadu saupu pra u Jisu ula let sha ka temple bad ula stang ban be no ya kinong kha yi nalta ula ong la tho ka ying junga ka long ka ying jingwai Henry philapen long yaka ka krem kinong to u Jisu ula hikai ha ka temple man kasni ki rangba lingdo ki start ain bad ki temmen kisan kilakwa bampenya pyo Henry kimtep kumno pande na baw pait ba paro ula anglingo ha ka baskap yo ka gospel chong utrai